Kat badang ikising kipo yang adang jurba pilekia dei ba pikle ne dei ba pilek nang ya jing kular haki por menchua keng klem jing salia ngam las nyu tu ngam la bei fang kum no ban pin hun ya ka jing kwa do nu jong pi teng teng a kum mutur kum ubi yo dei bapi langinya nga kentian basai jubab ngakwa yumban sukren bahebat kendai nianga namarianga kapen subasnya balaikum kat bapi panya jing don kam ngala pendiang klem jing binu ngam juken tait kat bapi dawang akloi bandiang wat la jing yo barit kadei ngala tingkai klem penserua kumno pims go to hababun sie ngala jus neng jukrau ya kabata bamantayu ngam don jing mut ban penserua ngan thap ngan kin sheu shapo ban kakang ban suk hibangi hadien habud hakakia kason ngam berkat ban lait kalait ban ram na kibrio ben ban pi kuah lut banyo hak tila jong balai keng balai him hun phim siêu tu yang a ya ban long umrao jong ka kente kabayang aban klat San shin no bat pi kumbang ala dubor nakadustur kasih ngam sngew yahap ban shusha white steering haka kinte